Keblai pi baro syakatuk kubor jengi ke Don Bosco Media Network. Kimat bakong san menta ke sengi kilong. Menjur ke dor bar shnong Shangling halor ki kendon ban the nyun. La hukum ting e bantalasi ki kali Megalaya. Bat kublai kit bok ki pat reunget parish umsning ya ubrodar san kupat. Bat mentangin pa syiki kubor bakang benya. Kedor bar shnong Shangling hakini ki kendiat sengi. Kalau khang dam ya ke jaka the nyut jang ki shnong kesor nong po kabadon ha uput usam jang ke shnong Shangling Riboy District. Kajing khang dam jong kedor bar shnong Shangling ya keni ke jaka the nyut kadai na kadau balami kajing sma iltung ke bashir khai na keni ke jaka kabala sam bat pur shaduk ki thliu ying jong ki briu ki bashong basa hajan jong keni ke jaka the nyut. Ya kini ke jaka the nyut amdan kanu kabor ban pen khut ya ka bat la shui baka jabo kan yai lang man kasngi kipat ba kila ut ya ke jing jabo kani ke jaka kabala kelalong ketelong jang ki jat jing pang bebonjat na ke benta ki khulung khna bat ikitin men ki kro mardor ke dor bar shnong Shangling kala khang bandang the nyut ha kini ke jaka UMLA kanong po ba Miril Bonds im ringkat Deputy Commissioner Abilash Baranwal balasinran deki officer ke Urban Affairs kinoyalam kanong po Town Committee ke dorbar shnong Shangling bat kesenjuk neki prashnong ha ke khat riu terik jiliu kilalet ban jirip bat ban pet dalaki jonggi khmat ya keni ke jaka thenyot kani ke jinglet jirip ke deiru na kadau beki bor shnong ko Shangling kila khang ban thenyot bat ka sor nong po kala shem jing e hikat ban bread ikinyut na ki ying ki sem jang ki pat ba kani ka shnong hadin ka jing jirip la pelong ye ka jing yalang ha conference hall DC office ban ye mir jing mut halor kani ka mat la rai ha kani ka jing yalang ban sengno da ka monitoring committee ban pet da ka office jong DC kum chairman bat ki record kin thup ye ki additional DC bat ki dorbar shnong ban penyat ye ke jing beret nyut ha kini ke jaka hadin belawai ke jing yalang uba Vincent so kwai secretary shnong Shangling ulai thu bah kini ke jing yalang layo ban pen sngau syaki officer ha ka bayade bat bon teli ke jing dawa balabu da ka shnong ban penlong ye kini ke jaka the nyut ka bakhot basuba ulo ongru ya menta ka shnong kan ailat ban beteng ya ka jing the nyut ha kini ke jaka Henry hab ban pen khut shwa ka jabo ka balalang ha kini kisngi kita yau balala ban lat na ka jing sma bashir khai uba Miril Bonds im ulay ro e ka jing pet ngor jing kinong yalam ka dor bar shnong Shangling Rutong ya kalian ka dor bar shnong Shangling ringkat ka jing lang ka senjuk prashnong ni ai ki blay yo lokal MLA jungi ba Miril Bonds im blasim ya kane kasinjam ban khot ban yawer ia ki badai pek kamtam Deputy Commissioner ya katunat urban ban ya keren halor kane ka benta ka bangi kum kasnong Shangling ngingat bat ngisyam ke hadin kajing ya kangdam ke jungi ia ka ban brek nyut ka balalong sansi tengki atu mita kasi bat hadin kata mentasni lasyong ya ka meeting hangne hadisi office aga jing ya donlang Deputy Commissioner MLA ki officer na katunat urban kirang ba sunong ki bahab ko ka town committee kunjuru secretary jongka nong ko town committee te ha kane ka meeting na kaliang ka dorbar sunong ni labu ya kita ki kendon mo lengba ka jingtho hakmat ki officer ki badai pe kamtam hakmat u Deputy Commissioner badai klidu jongka district hapo ka jingdon jongu MLA jongi ya mentagas ni endang ladap ban yathir yatai sani ya kita kimat jingdawa ki bana kaliang ga dorbar snong kalapan kre na kaliang ga jongki kila kubur ya kata batkin penhun ya ka kata ga jingdawa ka bana kaliang ga snong ga jongi ngilabu bat ha kata ga jingdawa ga jongi ngila airu yaki ya kata ga por omdei ba maki kinshu ko ngu ha kane ka meeting henry ringkat ka jingtho ka jingtar kumjuru katkum kapor na kaliang ga jongki kila kubur ya kata bat ngila
le ya kata ka jing tho yatar ka ba kan sakentup hapo ka minus jeng ka meeting bat nakaliang ka jungi ru ngin pet ya ketika minus ka ba lalong mentakasni atau kila atlut na am ya kineki mat jing tawagi jungi kat hadu ka bangitip hadu bendakut ya ka meeting nakaliang ka jungi ki pajba nong sunong kamtam ka senjuk ki prasnong ngilahun ya kati ka ba nakaliang ka department kala ya pendek dawa ki ba nakaliang kasnong ka jungi ngibu ki don hadu ba khatsau teli te kamat ka baningkong ka ba nakaliang kasnong ka jungi labu hakabede berti surang namar ka jingjot rathai jungti surang te kine kali ki bawan the nyut ki hab nyai lengba une surang idon kali he mo ki badang kampus ni pala susu hakane ka porliur te kamat ka ba hakmat ka bat ka ba kongsan kadai hakabede berti surang ba ka tnat PWD kadai ban snano mardor kamdei tang ban maramot namar ka ba ka condition ban maramot kam don chu unrei bakin sedang biang da ka bathmai le yak penhe black topping kumjuru ya ka proper drainage system kata gadai ka mat ka ba ningkong ka ba ngi nakaliang ka dorbar snong ilabu bat ka mat ka ba ar kadai bakin peniang no ya ka gate hangte ya jakate nyut bat ban thung no arngut ki chokidar khnang ba kite ki chokidar kirla ban pej perman ya karukom wan the nyut kumjuru ya kito ki bamdei hok ban wan the nyut kila ban pensisa ban khang lane ban be kata gadai kamat kaba hakmat kumka dorbar sunong gabu desa kiwai kimat ki babun ni don kaba ngi sudei bangin nom penpau mentang ne ngin saya keran pat hakiwai ki por henrei ya kaba mentah la ngin sya ne am ban berat ya kate ya kinyut ki bawan apo ka nong po tau nakaliang ka jungi ngilabu bangin perlaj no ya ki ban berat tang bada ka condition ngilabu ba kidei ban penkuchwa ya kite kinyut ki ba kila berat pathar barok si kata day anda kila deb ban penkuj ban weng yati kinyut hadin kata nakaliang ka dorbar sunong ngin sasya yaki bakin berat lem da kumta lada kim patla ban penkuj ya kate ngin omsya bat hadu kan no kan simpor lada ka simpor menta ka sngi yaki ban penkuj kila la ban berat lasai lada ka simpor lasai gamut anda kila deb tang ba hadu bakin deb chwa ban penkuj ya kate kinyut ka bala berat pathar barok sikata Kesorkar Meghalaya Lingba ke Transport Department kalapinmi hukum Shabarok ki police station Bantalasi ki kali ki bayat Surak batlada shem yenuino bapinkenye ki kendon ka an Motor Vehicle Act day ban pinshitom bat dan kuna katkum balabu ha ki kendon jongkani ka an lekin tui ki try kali bat ikinongnya banle tibriu haba pintelun kali ha Surak patba Kipulit kila yok boru Bantalasi ki arsyaka ki ba IY ni ki ba kamai klem ka permit na ki bor ke Transport Department. WSP Traffic ki Prasad ulapin bana be kipulit kin pentre kam ni kini ka hukum mardor kamtam ha ka permit bat por senya banat na kanu ka jingma ka jingmin saw bat ka jingtu jingthi. Lakin tui kinong nya kali Surak banle adakar ha barok ki liang ban yesuk lang ha kalik kawan ha kini kanong ba bat ha ka jalla hi barok kawai. Yes, we have received the order. In pursuance of the order issued by the Commissioner and Transports, we have activated our ground staffs, all the traffic personnel, to go for checking, and whoever is found during the checkings, we will take the appropriate actions according to the evidence. And this will be implemented only in this in the East Khas Hills, or it will be implemented in the whole of Meghalaya? This is for the East Khas Hills so far concerned. Because the thing is that it will be applicable in the state of Meghalaya since the Commissioner of Transport he has already issued this order. So this will be implemented throughout in Meghalaya. And what are the measures, like if you can give me more details? We have started checking the vehicles. Those are coming from the outside as well as within the inside the city also. There are certain prime locations where we have already put our traffic people to be on the job to check. If anyone is found violated the provision which have been laid out under section 192A of the MB Act and 207 of the MB Act. So we are going to take the strict actions. So is Rapido also under the purview of this? Rapidos which have not been registered under the transport departments, they will also come under the purview of that. So what about the East Khas Hills only. All the places where we have the 7 traffic branches, all the traffic branches have been activated to check the activities. If anyone is giving or hiding the private
scooters or private vehicles without having the valid permit or being registered, our traffic police, they are going to take up the suitable actions. And so we have received information also that We have put up the NACA. The NACA is going day and night even. And our traffic people also at every junctions like in the viewpoints, Molai, then so to say in MES junction also, they are conducting the checkings. If any such complaints are there, definitely we are going to take up the actions. till now have you received any complaints? We have already exhorted the peoples. We have asked the tourist taxi associations. There are some like-minded peoples are also there. They are giving us the information. As and when the informations are coming to us, we will take the appropriate actions. As far as this incident which has occurred, That traffic as well is going smoothly that side. As you know that the MES is one of the vital point that where we are connecting to 3 districts. So traffic flow is going. There is no as such, no disturbance. no disturbance as such. Yeah. Dakajing snow benut bat genja, kublai snow ngu kipat riunget Catholic Umsning Parish, ya ubradar san kupar kong remai, ubalatere bat no senyang hagini ke parish la shisnem tam menta. Kini kejing net no jong ubradar san kupar kalong ban betengi kejing puli teologi syajala Chhattisgarh. Kumban chipin kenmau, ubradar san kupar kong remai, uladan hagini ke Umsning Parish la shisnem tam. Hakini kapor baudan ha Umsning Parish, ulayo kajing it ni kipat ba niki kena aduan da kajing tere shitam, kajing riu blay jong u. Ula long shisha ubrodar ubalaay ki nuksa ki babha hakini ka parish. Haka kat sandrik ujiliw ha kapor arbaje janmit, kipat riu nget ka Umsning Parish ki laay kublay sngongo na kabenta ki kam babha jong uni ubrodar. Kisamla shinrang bat kenthay, kila pelong da ka program bekerpang da kijing ruai kijing syat bat ki kentin kublay sngongo. Kila kitbok kitruang ye ha ki kam kijam, bat ha kijing puli, ban pentebet bat ngam jeliw ha kijing start belay. Ha kini kesngi, la don lang uparish priest Reverend Padar Pius Shadap, kinongkit kam ke PPC, bat Nikki A. Karthang Mau Chairman CMC 4 Block, Bak James Bond Jana, Secretary, Bak Gideon Sinkley, President Sengrang Bak Lawrence Mali, Catechist, Kinongelam Sengkenthay Catholic Umsning Parish, Kinongkitkam ke Sengrang Catholic Umsning Parish, Kinongkitkam ke Seng Samla Catholic Parish, Bat Kiseng Kena Syakri Duan. Ubradar san kupar kong remai, ula jubab ikijing keren jeng Kinongelam ke Balang, da ke Barwai, da ke Sur ke Bajam, kaba penlung bat pen mensin ya barok ki pai riunget ki badon ha ka jing kublai kitbak ki samla shibon bangin ha shurun tabar ba don kama se igum tukila ya rap lang ngi ban tem ban igum tulong kala ai jing mentoy ngi ki khun samla shibon te ka jing sbon ba ka jing ya rap ka jong phi ngi ki khun samla kala ai jing mentoy shibon nang ta ngir ki khun samla ngi la nang ban yalam phai ki mas jong ngi ki baman jong kibaman katayo. To blay yun kerkhuy pi brother kini kislam ki bandang wan.
liang. Te nak liang junga ngai thua bahai ke yang kesem jung berdana do bai dang rit. Kawai kalong bangi ada perlok sahabat ke yang kesem jungi nomor de nalai rengel ngaswa benuan sene kadai ka Christmas ngahap lai besis nong jungki dengan lai Christmas kila buk nama ta Pascha dengan la sebenong bang nganom lai mam kila buk dengan lai Pascha kila buk nama ta ka Christmas te ya berdaru ngai jing perskam manga kopor ben dit mo te I kwa jungi dei ba kit balang bah po kesnong lai reng ba ai hakane ka kini kopor ngskwa bani tu iti na ka banta ka wei ka balang sinong I kwa jung berar pensna ko yang bane no te ong pamdon su berdat sene rai ka por bekarku te ka hap lej banga ban berku rai nomor bai berdar don sene ta hang nia po Paris suk bah badon ni berdar nda ngalek sono ru ngasu entras pe berdar ong pe berdar wan ki padar pe muhi pe berdar wan ki sister pe muhi pe berdar wan ki wan mano kajing suk dengan hadu kata-kata ba ngalek kat sabalai klam jing kuslai klam wari pe berdar pe lo di jing jing dia jong ka Paris barokat ke Tibet bahai ke jing jing dia te hakane kasngi na kalian kum ka Paris ya ai ke jing sungu mo berdar na ka benta baro ki kam ki ba fila trei baro si senam ila trei hanong mensong te hanong mensong ro ban ladon senero kata kam hanong mensong ki dang khot manu banai hadu bangalaong itu kadar persang tu dan ai tang ba kide ban yeng kalau ki jong ki jat kuno in ai manu banai yu berdar ban situ no teng la khot dang step la khot janmet ngong bishop lo kha sengi em bai don kasab ko phong tangan ai ki tang bam dei ban tipen gi dei ban yeng lagi jong ki jat te menta te kala bai te brodar yang jing shai di ban dei la shai tang ba kadon na tu jing kerku jong ka palotang tingi lai go I sha yeng la sisngi in yo suti tang sitayau adien kata pat in yo suti tang tamle la yo sngi wi thai yo suti tang sitayau hadian kata pat kin salai station kin salai station po Bilaspur sha Chhattisgarh kata kadai ke caka ha ka ba I don ka jing pule tang sepang kumno ban sepang gi jing duai ki kom duai ko pher kalong kum sistem retreat in Norway ma kalong kum sistem retreat nang hadian ka tu pan le sakmat berawan lombok udon laupas lawan beratibor mensong nga kitor ki lawan mensom senam te berat baru salai serta te gasnong Bilaspur gasnong Dakar tingin sayor tu experience nomor kita pokok Banarasi kidon kita ki badakini ki khubor ngilapoi shikabakut tat hadu pengdesham biang kuble shibon